Ubnai nai wing ude ubnai bakmen tam yaki Nongrep kham tam yaki barep kaba namar kala dei ka ayom ban ot bat ban lum ban lang no henrei menta ka sngi ka santere unai wing araja arpusau kala wanra ka jingso si ka bakthang yaki Nongrep ka than East and West Khasi Hills district hadien bau Phria ubala wan ringkat bat uslap ula penjulor no yaukba ubadang don haki penthor bat ki lingkha kajing ther jong Phria bat uslap kala jurbha haki than maroj hanong thmai maupen thang mau nongrmai bat riken bat katu kat ne haki benta ba markhap jong ki tei ki snong kat kum ka jinga thu ki nong song snong ka thain mau pen nong thmai la ong ba ka jing hap uslap bat Phria kala sedang haka por shibiji steng aa no phaisngi ka ba ki jing thung na du ki jhur upeskan bat kham tam ukba kila shak ta jur kani ka jing sha penjulor kala penlong ki Nongrep ban ut bat kan tui ka sarkar makan phai khmat lam ban ai ki lat jingaram uti lingdo usordar kasnong thangma ulai thu banalor kuba bon ki jing julor kham tam uso saw uso man ken bat ki we ki jajhur kila sha kta lang hakabe dei bat kani usordar lo pentep mar shaka office BDO bat kumjo shakatanat agriculture bakin wan jure bat shemjing kenya ki lanat ki bala sha kta hakate ki jing wan lan shop Phria Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam, duna ki eki bate ye kamet. Namar kata, habathiru atau kau kam lo ka umpnyang kadut, pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin, bat ka iron la icon diat, bat ka batau bha. Kam kata i ka dur jing ki mar bam, ka jing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya